Ka jing sang samla balang presbyterian ng mabaaya ka jingduwai koyar, haka jing sang pajba ka barsin, juga jing sang samla KJP sinot sepngi, haka sngi ublay, halaka jong ka balang. Kalarwai ki kantin ki baong. Ïing Mane kamde ka shondur, ban pan isarong siya ka perthei. Ïing Mane lapun kre nakamta kinong pop kiba mat iki jing kusalai. Kum man kedew hangne baka jing sang samla KJP sinot sepngi ka baar puar. Kalas dang haka arp holai tarik, bat balapun kutno haka arpusan tarik rempang arjar prosau. Kabade ka sngi ublay, haka bada kilak ngut ki pai riungai kilawan masngab basyashkor ya ki kubor baki syakri jung ublay kilasam lembaka jishisha nagaktin ublay berkum juru ki kubor lemba ki surjing rwai. Ïing
first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center